Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antorniu. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam da kasni. Ki pulit Ri Bhoi district kila yokem ya ki arngut kinong Bangladesh halor ka jingdon kti jongki haki kam khayi men. Karkum ka khubor belayo lum laya thu bana kaliang jengki pulit ka Ri Bhoi hadin bakila yo jingtip bakila don kinong Bangladesh ki balawan rung tu nadauki banit cha Guwahati da ka kali kila pelong ya ka jing up shrip hajan bernihan henen ka jan mit. Bat kila yo bat ya ka wei ka kali ka badan yu number AS01FJ 4645. Hagni ka kali la syong da ka janati Sheikh Arpneus nem karta kabri ka kun jog ummi janur Sheikh kabadai na jasor Khulna Bangladesh. Bargani ka briu kala pendon kamtu ya ka Aadhaar card jengkari India. Ki pulit kila kemru ya unongnya jogni ka kali bat hadin bala pelong ya ka jengtok kit baro arngun kila pla bagi day ki badan benta ban khayi ya ki Kynthei ha ki jaka demat kata na Bangladesh ya India. Bar kumjuru na India sya Bangladesh kam da doni ki kot kisla ki babiang. Ki pulit hadin bala dep tokit kila register mukot duma persya iki bar kejing tokit kadang ya cakmat. Nalor kani ki pulit haba peteng bentokin kila yo kemru ya ubala jit khongsun arpnews nem karta ubadai na wak lingkat ben ursla.